Presiden ke National People's Party bat simbut Menteri Rang Bak Kejela Bak Presiden Tin Song ulakop ka Voice of the People Party ka badan hakaliang persya bakan sasay ki sakhi satar ni ka blueprint ban pinshisha ya jing i jaj ben rio jang ka VPP ubak Presiden ulakan thoru baka VPP kala sulap mit ka kam baka datang maka na ki political party ka bai ya ka jaj ben rio lani ya ki trairi hapok Kejela kat baki waipat ki party ki dei ki besniu ulang balada ka VPP kala pensay ki sakhi baka i jaj ben rio mauru ulaban mino na ka NPP bat let ya so shaka VPP hakajuk ka bor ubak Presiden ulah terting ya Presiden ka VPP ba Arden Embassy halor ka jingkan thok persya ya kinong yalam niam nong yalam snong kinong yalam seng bhalang da ka bapin ban babaro ki diki basniu ulang bakani ka jingkren ka pini imat badai tang kinong yalam ka VPP ki badai ki angel hapok Kejela halor ka jingkan thok bamsap ulang makipat ba kiladep a ya kejubab halor kani ka jingkan no haka election MLA arhaja arpulai da ka bapin jab hadu arpun riungut ki MLA da ka khat khandai ngut ka bajab house nem arhaja khat phra kalawai haba pi ong e jai peri peni se blueprint jopi yo ngar nga join bat ki ndai wat sulap mit ban sukren ta man ketik ia ka jing sneu jong brio lat pisngeu sisa apa pide ulidar ba e jai brio menta kadai menta de khatwai snen phla long kumoi mali pen i yanga ki kita ki contribution ki be phla le bangi ki pai ba ngin ong hok sisa ba uniu nong yalam mude ba i jai mendeu pen i yanga kata hang no kadon menno phla le oi yang layo i ya tu kajing keren ke jong presiden jong PPP ha ka ba u ong ba barok kideki besniu sudah barok kideki nong pop sudah imat ong no ubahok dei tang unong yalam jong BPP DKA ka bangamut ban ong kolong banga susi sibuna ba kata haduk ki kambalang kinong yalam balang kinong yalam niam ki baper lapi ong ban mantang kinong kirunget kelum nu dang surukom pikren ya ke position jong kinong yalam balang lada pi ong utemen masan lada pi ong ki paris priest lada pi ong ki pastor ne lada pi ong ki rang balang ne ngatarai da ka baburok haka jing sengau jong na kalong ka babak la sibon bat ngangai scam bakane ke jingmi bat keno ba hantu kiseng bahalang lu ki besniulut ki political parties ki besniulut bat barok imat ki besniulut de tang kinong yalam ke BPP ka bamut ki long ki angel ngang sukwa ban ong tang kawi ya husiar lo ya ki bakum kini kinong kren bat ki jajing kren namar ba pikede ukti sikiwe yo ka kertok kelapan man ya lede namang ngi tingem ong ki bahok namar ba kaktin ka ong don duwe bahok rei para brio tongin ya tei tammapi penduna manga tam manga penduna mapi namar kajing keno kibakum kini gijai kamde nak menta kajing bit jimbiang kajai benreu kamde nak menta kajing bit jimbiang jong Kejela jongi ndai kalong penban tik ong ya pi tang kum ka thnam ka ba ngithe ya ungap I ungap ha thnam pinpek mi kita dem kai gabijia ka kala hau klempoi sono dengan ngasoban ong ban nakaliam junga kum noilam jong ka parti NPP ngasngau ba katu ka judge statement ka ba unong yalam rang ba jong ka BPP dei hakin syaban keren kum katu ka judge keren namarkan di kata ya kaburom ya kijot jong kinong yalam niam bro jong kinong yalam seng halang bro jong kinong yalam ki political parties bro markumbang ong ya pi khatwais nem mensua si post nem ma ki por ke blalino ba phlong MLA plalong MLA na po ke UDP ba balai pi ha ba phlong MLA ni UDP pi ong kata parti ke bonglok bat perbepikan bas pada kata kupor pio makum gani ke parti menuju gambar pilong presiden ruwat hakai SPP ha ba along bat piero bakum gani SPP menuju nama dari tangan ke parti ke belas lem tam ha
haduk banayo ia ka ya hill state mentah pada pi ben kela ko mi kataru te pi de kini ki bangang ngej kem ki reu champang ki reu songthu ki khon samla ki banang ki bastad ki dei banda bisar benia thik pathik bin babin namar hakane ka juk ka bangtang ong epi kan mau bah habawan kum saw sngau bah surung ko be kiar tang hadin katukan ngepor ba kum saw kala poi sathisa duriau an kala kun ka level ko ubah ya de kata ka bang suka ban ong bang sro ban ketu ya ki paj ba kham pam jong ka jaj ben riu ka jongi na kam ta kan ka election MP ka pasar long ha khat kan dai ta jong niu benai April bangi dai ban nang bangi dai ban perkhat khia bat ru dai bangi ni kren de emotion ngai tong ni kren de jing start de jing champagne marwei banjit ya kita kisimpa isim song bagi pa sete siapa ka dorbar ba jong ka parlimen hapor India